ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Da ka jing bitar ba jing sokhia halor ka jing bamyo tulop shu kinong tre jong ka Giant Hills Autonomous District Council. U organizing secretary ka Voice of the People Party u dame wan rembai ula dawai bro ar pandaingut ke MDC jong ka Giant Hills Autonomous District Council. Bakin hershkino namar kimla ban ket ek linkor bala ben shataki. Ya kan yeu dame wan hirembai ula keren hashwa ban penwai no ya ka jing ki shong kelan mengor ka bashi sngi halor ka jing bamyo tulop jong kinong tre ka GHADC la khandai banai kenti. Lagi nagaliang jong Voice of the People Party kumtu beli bagi la pernah hakikot kubor bagi aipor ya kani ka JHDC apo beli pernah praban penurong ya kani ka jingdawa ki jongi endai da ka jingno lali da kata ka jing tekdi jong kini ki nomik man ki jongi na do siam bat kiwe ki badan mentah hangne ki da tekdi bat ki da nyet bat ki da keno ya ka sorkar ba ka klem pelai ya kani ka bisa ki jongi ni nagaliang jong Voice of the People Party nila persyang hagaban ye kendo ya Deputy Chief Minister bape ya kani ka District Council Affair Andre daladon kani ka jige kendo ka jong hagaban ilamat ka jipang na kata-kata ngimsem na yola hagaban ye kendo badi nila persyang ro ban sim ya ka appointment badi Chief Minister ibade pe ya kani ka finance kana mingo ya kata ka clarification na ya kata ka jipenchai haga jing yede ba kani ka jimbat ka jong ka sorkar ya kani ka pisa jong ka council ndai na kaliang ka office jong na ka CMO office kila ong ba Chief Minister haga hauni ugnai unomdan hane session na mar ko bon ki kam iba uhaban pendep de na kata kada uklem ailat yingi ba ni kendo de na kata kada kani ka jing yailai jong ka sorkar haga ba ni kwa ya ka ban ni kendo ya kata ban ya keren haga lor kani ka jingye kalau pelong ini haga bangin ni madan haga bang pelong ni kani ka jing syoklan mungor ke basisi kum kadak jong ke jing persya re ki wei pat ki program ki balangsa lada ka sorkar kam singap haga ni ka jing or ba ni ka jing kerpat ka jong ikum ka parti bat rengkat bat ki kum ki staff ngin sa penbena bat ngin sa pelong da kani ka jing ki kabatange de haswa pengat berkut ya kani ka jing keren ngakwa ban ai kum le kerpang ya Chief Executive Member jong kani ka council ni deska buram shikade yaki namar kani kadai walada ki pani baki don hangne ndai lemba ki kam ki joki kapati baki ki trelang bani kum kaparti ha kaban penbor ya ka sorkar da ka baki khang chisendon ya kani ke kum baki boycott ya kani ka office meta kasni namar ngiwan hangne ngiwan bangban pani ya kata ka tipursa lembaga city administration ndai kani ka cipta jong Chief Executive Member ban khang yaw ya kani ka git ban pensai biginung treisha shabar kani kadai kadak kashin kabangi ban kaliang jong usiang ulele ya kabade ha kaban penkongo ya ka sorkar kacing petrei ke jong pi kala pendunong sikade ya ka sorkar dani ya kani ka District Council menta kasni de nang ta susu ngikwa ya kaban kenturo nalor ba PPE ya kini kita kisin kum kawai da kabanta jong ke jikersan ke jong pi ya kini ke ki ni da kentu ya boro arpu kendai ngut kini ki MDC ba pinsim ya kata ka jingki kle lani ya kata ka moral responsibility lada pimla ya kaban le ya ka kamram ke jong pi lada pimla ban peni ya kata kabor kabala penkup hapi kabhai pi ki MDC arpu kendai ngut baru wei uban nominate ba pin step down no nalor bala ku kapor sake jing bomla ke jong pi kal bha chikade ba pin hier sukino knang ba kabor bade pe kumangi omene ba lada kini kino ilam kimla suban penyat ya kani ke District Council IT no ha UDC ba unsim ko administrator jong kani ka council kanang baki ke jirwat ki baki nongtre jong kani ka council ki man kanlong kabayat bay yaranti nang nes kaman te nagalian jungi ko ka Voice of the People Party ni kentu ya kini ki MDC ba napdeng jong ki ngangai skam ki babon ki badon ya kani ka kle kum ka jiki kle ke jong pi ni kwa ban yoi napdeng jong pi ba pim kwa ya kata kani ka bame nani ba pin yo ya kata ka tulok klem da day hok ban yo
kabhai phi ban pani shaki pai ba pi don kata ka chiki kle da ka ba pin her sukino ngi kwa ban yo i balashali siski kin mi kita ki resignation letter na ki MDC ki jongi halor ka jing bomla ka jongki ban pen dep hok lani ban troi hok ya kata ka kam ka bala pen shet ki tigum tangi na galiang joka voice of the people party sa sing ki boki riang ki pikin ong trei wat do men sim ngitip ba kani ka council menta kapay kmat ya ki kato kan ni kinoelam na prem jong phi kini ki staff association wating ya kini ki chakri ki ba village marking som tang sans ne mangne ndai ma phi kino tre pin penim pin penya sakmat ya kini ka council kat pa pinang tre hado ba pin pat da song ngak da song thai de wat khonyo wat chep ding long ki ba slur ka hok ka jong phi ngin yeng ban yi khun pin da kershan ingi ka jing kershan ka bangi kwa barobor na phi kum ki pai ba la ne kum ki saw kan mau ngi ha ka jing duai ba gano ka jinya liti ka jongi ban panur long ya kata ka jing dawa ka ba shong hok shong nong rim ka jong phi kum ki nong tre hang ni boble un ai ngi kata ka jing start ka jing sapang boble un yalam lenti ngi ba kino ki jing thmu ki jing anur ki jongi kin long ki ba job ba kin long ki ba sei so tele ba kini ki tik ba kin dia to ye sha ba to ye ap ngi hakikat to kan ni ki por ki ba ngin saya ngin sa Yagran bat kabor sorkar lada ka ailat ingi balada ka mailar ro ngin sawat ki wei pat kilat kleti ban pen ko ngo ya ka sorkar ha ka jide ban siudop lani ban pleno ya kata ka pisa ka ba ka district council ka jongi ka gadon ya ka ban ai ya kata ka bulok so ki kinok